juk ke pertai menta kam dai su ke juk benelek ke format te penher keput ya kita gibriu kiba lek ban kiba lek kho ipa jongpi tama penher keput da jing sampang da jing start da jing tristom da tapi 3 minit pin salah penher keput ya kita ki nong lek ban ki nong ban ipa jongpi kemut nakaliang jongpi minta pisong kelas 10 pi don jing mut ban pule bah ban koi sakmat ke jing pule tama pisap pentut haka kan ni ke pa POE ya ka jing yat lenti ke jing siam ke jong ipa jong pi mla su ban pele jing mun kepat kumne kalong ba tom ki samla pi hapan perkhat bet ba la kalong kumno ru David ban pule bet ban yele bet ban pule bat wan bet sakmat mo ba pin le se piong ba kata ka jing long le no la ni kata ban le long le no ka dai tang ka ba ha ka jing long briu jong ngi dom te hang to an re ha ba put hi bangin la bat penher keput ya no mo mi dei ban sim kata kentin haba ki le ban ipa jong pi ha ka tu kurkom pi dei bat ban bu kata ka ban sim ba ngam dei bat penher keput ya no ru da ka ba ngasyo ngapom le ne ka pen men saw ya no ane ka jing penher keput ka dei bet ka jing start ka jing nang ka jing start wat la pi syam ka jing menta mo ipa jong pi le sem la su ban siu by school mla su ban siu by exam hanri pi dei ban don bet ka men sim yele mo ban pule kwat bha apin wan sakmat baru pin challenge kita ki jing baru hadu pin da long han na sai bat kita ki ban le ban ipa jong pi menta pin sa siu kliang ki pat da kata nam ka burum ka jong pi gen mo te waduk jing kerban kum baka tin ka ong haba don ka mon don ka lat don ka lenti kermen scam ba ublai ru un sapli la ka jong ka lat ka lenti